Kublai pi pat ba ni pidang sobai pi share ni video mentang ini keren ke ke channel ke bangela pan page FIFA World Cup nang ba ke mobile lani ke TV ha ke India hi bro kowe ti aling ni stang no menta ha gini ke bnai bro dep bun kinong kersan football ha India kelas ngo si jor namar omshan madan kan guno company ke bala ban shim benta ban pen I ya ke FIFA World Cup arajar arfan rio bun ki pai ba kelamut bangin amla satia ban pai ekni ka lampung ile kai ka bahe tam ha ka perthei henry menta kolong ka kubor ka basng ternat ka company C entertainment kala yo na ka FIFA ban pen I ya ka world cup arajara pun rio ha India tani ka jete kular ka kan thopro bun ki wei pat ki lampung FIFA hadu snam arajar life sa kadau kolong ba ka FIFA ba ki broadcast ha India kim shamala ban poi sha ka jing smuthu jingmut halor ka dor bat ka jete kular namar ka FIFA kalabu da kador ka barem palat ladon ka jingdu mensim ki pai ba kala shifting ba ka India kanlong ka wei nagi yau ba ka ban amdon broadcast henry pat ha ka shitarik ujilio arjar apnriu ka C entertainment ka wei ni channel ka India kala yo ban thet ban penskem no iya ka jete kular bat ka FIFA adu kanno ka C entertainment kala thet katkum ki khubor lami pai ba kador ba ka C entertainment kala thet Paniyo ban pen I ya ke FIFA World Cup arjara pun rio ha India. Kemsem la pen benapat ba Henry ki report nagelat pathai khubor ke ong baga jete kular kala ban long ha pedeng USD lai 4 million hadu 4 million komba aspa san pho lani lai spa sa pho klur tam ha ka pisa India chungi ki report ru ki ong ba hagini ki banai beladap ka FIFA kala pan hadu USD 6 million Henry hadin kala penduna syakumba USD 104 million lada kene 6 USD kata ke India kamla ban page FIFA World Cup Henry hadin bakala dunador hadin kata kala po shiri te kular baga C entertainment channel ha kador ka baret kani ke te kular kamde ka FIFA World Cup arjara fenrio Henry ka kan thopro hadu live hokondai tali ke jele kai FIFA house name arjar live saw kan thop ya ka FIFA World Cup arjar live ho but ka FIFA Women's World Cup arjar arfanyo mentapat ngan batai na phila ban page World Cup naga mobile lani naga TV ke jongpi ada phikwa ban page smartphone lani tablet phila ban download ya ka mobile app C5 baik kapan I baga streaming ha India kan long nang ba ka C5 ha TV pat naga benta ka TV ka C channel kala pen khrep ban pen I ke jing lai kai leng ba ka channel sport jongka ke ba thamai ka ba kerteng ka United 8 Sport SD but HD channel ditangkat ni khublai shibun yarap question la mi channel ngin se kan du pat next video